Kenang ban pensnoto bat penrung ha kejingmut jeng perkat jeng ki kena nadu ke badang lunggerta. Halor ke jingdan kam ban Pynneh Pynsah ke Jingtei Mynbarim. Menta kawai ke kenhuan kelas sedang bantrai barba halor kene ke benta. Da ke pensnoto ikinok penyat skul bakin tau no ki kenhuan jong ki kena ha ki skul ya ki ba entep kum ki Heritage Club. Ka kenhuan jong ki Indian National Trust for Art and Cultural Heritage INTACH Meghalaya Chapter. Hapok ke jingelam jengi Dr. Madeline Waitham kum ka convener. Kadi ka kenhuan ke batrai nega benta ban Pynneh Pynsah ke Jingtei Mynbarim kentup ke jingdan jeng em kamariang ka Rukom Tynrai bat kiwe-kiwe. Habakran hi halor ka kentian heritage ka INTACH ka trai kelum lang ya bro ke Jingtei Mynbarim la kalong gieng ki jingking jeri ban Pynneh ki krem ka Rukom Tynrai bat ban Pynneh ke jingdan kilum giwa ke itnat hakaleng ke jelai ke beladan lupa nadu hendai hentai. Kumta ban pendrung ha ke jingmut jing perkat jing ki kena bakin don ke mensiem ban iat yakum kini ki Jingtei bat ki jingdon jing em Mynbarim. Ke INTACH menta kadang penkrek ban seng ki kenhuan jing ki kena ki skul boper ha ke jela ya ki ba entip kum ki Heritage Club bat ban penurlong ya kani. Ha kani kata yo kala lumru ikino hikai baginong penyat jing ki skul boper ki ba ha kani kenong ba shlong. Ban ai jing hikai ya ki halor kini ki Heritage Club. Hagani ke jingelang aji hikai ke bela penlong Don Bosco Youth Center Shillong haga santerik mentau benai jemang arhajar arpuar. Rengkat ke jinget trailang bat ke Heritage Education and Communication Service Division INTACH Delhi. Lawan banishim benta de ke khat art ligi school bat lawan bat aji hikai kini hino hikai da ke Principal Director jong ke Heritage Education and Communication Service Division ke INTACH Delhi ka Purnima Dot. Ya kini kelempung aji kai ki skul la penlong haki arsngi bat haga sngi ke baar la penlong halau kentang haga senong moplang. Ka INTACH ka Indian National Trust for Art and Cultural Heritage ngalong convener jong ka Meghalaya chapter jong blok state blok away tingi ko abakini ki narit ki samla ki khana jongi kin tips phang ka heritage jong ka stage la jong namar kata da ki dan kini ki clubs haki man ki school ka awareness kan sami nang tu and then we can ngilak ban lek ki programs all over the state and kin nang ban treasure ban ban sumar la ka jong ka legacy baki dan ha ka state whether it be ka environment ka build heritage na ki traditions ki customs tingi ko ban inculcate haki khana bakin tip ya kani. Another thing, kalong we approached many schools, but 12 schools have sent their teachers, and we are giving this training workshop iki nong hikai jong kiniki school from St. Edmunds to MPPS to different schools all over Jail Road girls schools all over the Shillong city, and then these teachers will open the heritage clubs in their schools. So this is the aim of that workshop today. Kani ka workshop pen pelong hakiwe pa ki benta ke district ne tang Shillong ne. Ni persyangshana Shillong di ka response ka biang tingin pelong nakaliang ka INTACH. We are just looking at the three main sections of Meghalaya. Garo Hills, Khasi Hills and Jingtei Hills. Tingi ko awan penlong siya Juwairu, ni ko awan penlong siya po Turaru. Tingin throughout the year we will be having these workshops. So all the schools will have their own heritage clubs and they'll have activities and they'll learn to appreciate and protect and sustain their own heritage in the state. Pynsah kandiat halo kani ke heritage. Ki babon ase ki mot tang ki Jingtei Mynbarim kandiat plan Pynsah. Heritage kalong arja tangible and intangible kawai kadi ka Rukom ki of course ki caves ki monoliths ki tu bangitip lut barok environments, but it can be anything that we treasure, anything that ngi sngo e ngi dan jing sngo lungmen siem kata kalong kata ka heritage ki culture ka intangible pada kaya Rukom Bam, Rukom Riam, Kishad, Tynrai Jungi. Tikini bro kilong they give us an identity. So we have to learn to protect this heritage because we are here today because nadu hendai and Thai ki practice kini ki ki traditions kasa yaine haduk menta tika ik bangi hapan even na Rukom Bam ru dingi bam ka balong ka bami hang ni ka yarap ingi haka Rukom
Rukom Riam, it's everything is connected to the land and the people. So this is what we're trying to preserve.